Habaning kong i aingu yo blay ya ka bola don ringkat bat ngi ya kani ka miet ka bangila pendam ya la dia ke jingtia pat ya ka ba ula ai pat ya kani ka sngi ya ka ba ngin khi dang step kumni ka jung kublay ka long na kamta jong pi baro ki baju iet ban pet ya kani ka program na ka good news tv but nga ai kublay ya pi baro haka kerteng ka jong try bonong penim jung stress hakani ka step ka bamenta nginya pai pat shakaway ka benta na ka ktin ka jong play ta na ka shithi ka jong apsol pol chiki nong room kalonong ka ba pra ka khot ka ba lai phnyo ki kintin ki ba ongkum ni hinrei hakini ki e barok ke ni job thiau dauta ubala iet yangi kanungut napleng jungi ki paralok ki baju perkhan ayu kanjin dalajia ya Judas Iskariot jin ba unnom jin dala penyap ya ladi ka gospel Matthews kalau nong ka ba arpnyo ka khot ka balai ka ongkum ni habo lo yo i bakila penrem yo ula kala ka bamot bat lo ong ngala le pop habangala dino ya ka snam ka balului Judas udon ya kata ka jing smok tho bat ka tin jong blay ka ongi ba ula kala ka bamot henry ka ba sngosi pat kalong namar ka jing sngorem ula penyap no yaladi kumta ka ni ka step inya puson lang shapang ka jingem ka bom sha job lani kata ka undefeated life ya ka bangala pensyong ng rem ko mangala puli na ka shithi ka jong opsal pol ng rom ka lanang ba pra kat khot ka ba life nyo bat ka phang pedeng kalong ka jingbom sha job undefeated men step ngilay pet shapang ka jingem ka batmay hau Jesus Christ upol hakani ka shithi ji ki nongrom ukran shapang ka jingem ka bahau Christ Jesus ki paralok ki bait ka jingem hau Christ Jesus kadai ka jingem jong ki nong job namar balai ka daw kolong namar bu try ulong nong job puli gospel witness kat rew life kong tulong slur phi nga ngala job ya ka perthai upol namar kata ukran shapang uta ubanget ubodon hakaliang try namar ka jingshisha kalong bagi badon hakaliang try omdon shu ki weipat ki bor ki pala banyale yaki bat ki pan job yaki taka bang ong kumta ngamut ban ong ba nginom sha pen shoy shu ngamut ban ong bang nginom bakla shu kum ki priu reke jumut hang ni kalong ba habangi jenthot ngi ur bat ngi kelon ban ban ngim thia sa hangta ngi yeng ngi kinterno ike jing bit ngit ki ba bit na kata ka jing ur jongi bat ngi pen khoi pat yaladi ki breu ki bom ju sha job ki dei kita ki badon ye ka jinglong ki balong kumus im debet usim debet hoj ula ur ula kelon kumu breu aga jinglong breu ke jongu henry ula yeng pat baru pen thamai pat yaladi ki paralok ka jing em ka bom ju sha job kam dei tang ka bang ngishu job bet man ka po kam dei ka bang man ka sngi man ka bang ile ka dei ka jing em ka ba job yangi henry ka jing em ka bom ju sha job ka dei ka jing em ba bangi ur ngi kelon ngi yeng pat ngi pen bet yala ka jong ka jing em kata ka dei ka jing em ka bom ju sha job tinamar kata kum ki breu ngi don halaki jong ki jing tolot ki jong ngi don halaki jong ki jing bakala ki jong tihen rei to ai ba ngin rong kani ka jing sngo tho ba bangi ur ngin yeng ngin khli pat yaladi bat ngin pen thamai pat yaka tinamar kata to ai ba kani ka khubor kani ka step kan long ga jing ai men sim na kamta jonga na kamta jongi ki balong ki pri ki badon shibon ki jing duna ke jongi henrei tu ai benginom sakut sa akita ki jing duna jongi nginom hunsa tang akita ka bangingi or bat bangingi kelon ringin yang pat nang ta ngin kin theri kita ki jing bet ngit jongi bat ngin phong pat yiki jan ki batmai dakaba ngi IT yela di hau Jesus Christ daladi nginom la
Rei kembau try jung Jesus Christ ulang. Lingba kani kak shithi ke jung apostol Paul kabuang henrei haki ki baro ngi job thiau dau ta ubala i jingi kamdei ka jingla jong ha kamdei ka jingla ka jung i piwe henrei ka dei ka jing i ka jung ta ubala i jingi ublei un a yingi kabor bahabangi ngi or ngi kelon ngi la ban giang pat ban penem ban pentmai la ka jong ka jing ublei un kerku ngi pendam ka jing duai kokpa jungi bahabaneng ngi wan hakmat jong me lingba jon ka step sai sien pat ko try mela sha yangi ya ka bangin sha skori ka ka baka ktin jong me ka kren pat me sha yangi bangin snow ba me pen snow hangi ko try siap hang ka jing ka bam ju sha job hoi ko pa kum ki briu ngi tolot ngi swai bat de namar ka taru ka bam mamewan syak ni ka perthai ban penem yangi ki bal jot ki bal ram bat ba me mela a yangi ki ni ka jing penem ngi yo pat ya ka jing ka batmai nama kata ya rap ingi ko try jisu bahabangi or ngi kelon ngin yang ngin khipat bat ngin pentmai ya la ka jong ka jing sya bagani ko kubor ka step kan nong ka jing ku yanga bat yangi ki bi sngo bagan nong ka bor bat ka jing amin siam bangin nam sakut sa tang ha ka jing tolot jing ki brio bahabangi sngo thu i ta ka jing tolot jing ngin yang pat bat ngin pen klan ya ka ta ka benta ka tolot jing o nyemla dala di try ni don kam ni ka jing rap jong kerku i ka ni ka por bangsa na maraka kerteng Jesus Christ ni duai amen